Ki nongshet ja midday meal na kylleng ka jylla ha ka jingïalam jong ka All Jaintia Midday Meal Worker Labour and Union ki la pynlong ïa ka jingïalang ban pynsngew ïa ki jingeh kiba ki shem bad ïakynduh ha kaba ïadei bad ka kam shet ha ki skul. Hadien ba la wai ka jingïalang, ki la ïawan ban ïakynduh bad ki nonglum khubor ban pynsngew ïa ka jingdawa jong ki ba ka sorkar ka dei ban kiew noh ïa ka tulop jong ki na ka 1000 sha ka 5000. Shuh shuh ki la pynsngew ruh ba ka sorkar ka dei ban ai noh da ka jingthang LPG lane gas khnang ba ka kam shet kan kham kloi. Shuh shuh ki la ong ruh ba ka sorkar ka dei ban pynbiang ruh ïa ka um ha ka jaka shet. Ka President ka Kong Phiwores Syngkon ka la ong ba namar ka jingbym kheiñ snep jong ka sorkar halor ka bainong jong ki, ka la pynjynjar ïa ki wat haba pan pisa ki khun ki kti ruh hap ba shu pynsahteng bad la dap sa tang da ki ram ki shah kat shaba phai. Ki la ong ruh ba lada ka sorkar kam leh ei ei, kin phah noh da ka shithi sha u PM jong ka ri lyngba u Governor ban pynsngew ïa ki jingeh kaba ki hap ban phai khmat. Mynta ngi wan hangne, ngi wan ban pynlong ïa ka jingïalang meeting jong ngi namar ka jingeh bad ka jingkyrduh, ka jingjynjar ba ngi la shem ha kine ki sngi ba la dep bad haduh mynta ruh. Kumba la ong kong, ngi wan da kaba ngi shim ram na ki mehpat ïa kita ka memorandum sha u Chief Minister. Bad haduh lai sien lai wat ngi la pynkynmaw bad ha kaba 15 tarik u bnai December ngi la ai biang, hynrei kata u khlem jubab ïa ngi. Te ynda u la khlem jubab, ngi lei ngin leh aïu? Ngim banse ban rai noh kawei ka rai ba ngin thoh, ban thoh shisyndon ïa ka kot kaba ngi donkam ban thoh sha u Prime Minister. Namar lada ngi ïai ap ïa ki, kim isynei ïa ngi. Ka mut, kata ka mut ba kim ïeit ïa ngi kumba ngi ïeit ïa ki. Kata ka daw mynta ngi la rai ba ngi dei ban thoh ïa kata ka kot sha u Prime Minister. Ngi la rai lang baroh ki MDM bad baroh kiba don lang ha ka jingïalang meeting. Te ka poisa ka ong DA ruh 10 bnai, 1000 shi bnai. Te kane ka pynpyrkhat ko ïa i, nalor ite u man i ka wadoh ka wadoh. Tip ki i ki nongshet ja skor. Wei pynbiang i ha ïung ha sem ki khon ki kti yong i. Wei man i leh kiwei ki man bei, la tip beit i, i ki kamram man bei yong i, i i kamram yong i. Ym boi batai de ïa kane waroh. Wei ïoh ki u shet, ïoh u tu, u sait u khleng, bah wei khon na dong sha dong. Kat te leh ka jingkohnguh yong i. Khana i phi ka bei sorkar bei. Te ïa ka jingeh yong i. Mar shen ong ki nonghikai shet ja, i kohnguh i ki nonghikai. Im jong lut i u kyntait. Hap poi i ka por 8 baje thik thik ka skor. Ïa myndiap de i shet ja skor. Nga sngewsih sngewthuh ngo sakhiat haduh kane ka khyllipmat. Ïa khih wa pynjaw sang ki i kat katne. Ong ki nang poi wi bnai, nang poi wi snem, da pynku nong ïa ki. Han paya haduh katne lem niam pynku de ki. Ka jok chi ka jok. Da sngew sarom u ap. Wa toh klam ki briew i. Pat ki nongshet ja skor. Na sarom ki em nongsngi bi phi duh ini. Klam ki briew i. Khamtam wa sngewsih doh wa toh wan man lai shet ja skor i. Man ïoh de i lai ki nongsngi. Man chah de ki briew i. Ini 1000 chu em i mo duh ini. Te kat kam te kyrpad ïa ka sorkar bei. Sngewbha. Dei mynsiem hei pyrtuit i nam yong ki nongshet ja skor waroh. Nga ïeng ïa ha khmat yong phi. Sngewbha ïarap ïa i. Ïoh ai ïa i. Pynbiang ïa i. Kat kam ka jingkwah yong i. Ka memorandum ko da pan i na phi. La saw tylli. Sngewbha. Na ka 1000, ei i sha ka 5000. Ite pan i phi em ruh kyrpad phi sha heh, pan i phi, ei i 5000. Na ka 10 bnai, ei i sha ka 12 bnai. Ïarap em mei u psai ki khon ki kti ki yong ei. Kam u phon thiang ora phi i kam u phon kiwei ki khynnah ki khian. Pan ki khon i, ong ki bei, i poisa ïa i. Lada pyndam i ki ïam ki syrkhei, la pyndoh poisa i ki syrkhei ïam ki. Tang u lei no ïoh i. Nei ka sngi khana ïa phi ka jingsngewsih syrkhei. Kyrpad ïa waroh ki nongshet ja skor ïa poi lut ine ha ka meeting. Ko wa pynsngew i, sngewbha ïa lai bad tang khana hok ïa phi nei ka sngi. Dei mynsiem wa ong ïa phi ka bei sorkar. Dei hemram i. Tang wa da ïoh su ïa kan ka poisa. Kyrpad ïa phi bei sorkar. Sngewbha. Ap ki chkur ïa i ki khon ki yong phi. Ham leh beiñ rei kat kat sang kane. Ham chah leh beiñ, ham leh beiñ rei ki khon ki yong phi. Wa phi leh lai khih phi. Wa thngan phi. Wa thngan phi te lai khih phi. I ba than, ïa khih ki nongshet ja skor. Man hoi mu ïoh ai phi ïa i. Katno phaw hajar ngut, ki 14, 15 hajar ngut ki nongshet ja skor hapoh ka Meghalaya. Mynta ïoh ai phi ki kynthai ki wadoh wadong. Sngewbha. Sngewbha kyrpad ïa phi. Ïarap ïa i. Pait sa kawei leh. Nalor ite duh i tulop iwa i jingeh yong phi i nong iwa duh 32 tyngka shi sngi. Hon u snem 2021. Nang pyndoh phi 5 bnai. Da ïoh em kite. Ite 5 bnai ki wa kyn, wa mynhok i phi ki tang ite 5 bnai le. Han hoi ba chap thngan i. Hon bai phi u pait ïa i, u sñiaw phi dum em ka bai phi kyrïew phi. Te sñiawbha kyrpad. E ïa i. Te ka u 5 bnai ku nang sah chadien le. Pynpoi ka poisa i katne. Mynhok sah di phi ka, mynhok sah di phi ka. Ham hem ka kane ka hok yong i. U Blai la leh leh phi kamni, nang chrai Blai phi kamni. Phi la tur i u, tur u ong na, da phi lei thong lei, lei kreh. Hynrei u Blai ha pynche ha phi. Ong u Blai ha phi. Thong ha phi hini u pynchari ki kam paidbah, ki kam chakri ki paidbah. Mynta man. I leh ki nongshakri, phi leh ki nongshakri. Sñiawbha ïa kreh lang wa i. To ruh man i. Ki waheh ki wahaiñ, hynrei man i ki nongshakri ha ka pyrthai, kat wa i u Blai i sha kane ka pyrthai. Ïa ka nongtrei midday meal cook cum helper, ba don hapoh Ri Jaintia. Te ïa kane ka jingïaid lynti jong kane ka kyrteng jong ka All Jaintia Midday Meal Workers Union. Ngi la ai ïa ka memorandum ha kti jong Chief Minister ha ka 3 tarik June 2019. Ngi ïakren bad u, u la ai, la ong ba un shim, un ïakren bad u Prime Minister Narendra Modi na ka bynta ban pynkiew ïa ka honorarium na ka 1000 bad sha kiwei pat, man ïa ka ngi dawa 5000. Te na kato ong la un shim khia ïa kane, te ngi khmih lynti ba un shim shisha. Hynrei pynse ba haduh bnai September u khlem leh, ngi ai ki reminder September, December jong 2019 ruh ngi ai ki reminder. Hadien nangto pat la wan sa kane ka corona, COVID-19 lockdown. Te ha kito kim ïoh shu ban leh ei ruh, hynrei la katta ruh ngi ïohi ba government hooid ka ai ïa ka honorarium namar 10 bnai. La poi pat u 2021, ngi dang ap naduh February haduh bnai June, ka government ka siew ïa kata ka honorarium. Hynrei naduh July haduh bnai November 2021, ka sorkar ka khlem siew shuh. Kata ka honorarium ka long ba ka state government ka ai 100 tyngka shi bnai, ka union government namar ka ministry jong education ka ai 900. Te ka total ka long 1000 shi bnai. Na bynta 10 bnai ha ka shi snem, kata ka ai ka government. Te ha kane ka pisa ka wan ha kata ka dur ba tang 3 sien ha ka shi snem ki siew ïa ka pisa. Te kata ki 3 sien ruh na bynta 10 bnai kin clear ïa ka amount ba 8 bnai. Kaba sah pat 2 bnai kin siew next year. Te une u snem 2021, 5 bnai ka dang sah. Une na u February to haduh March 2022 kim pat siew. Te kane ka jingbym siew jong ka sorkar ka ktah shisha haduh palat. Ki la ngim banse ba wan kiew shane. Te ka demand ba ka, ym dei ka demand, ngi kyrpad rit na u Chief Minister, pynkren ïa u Prime Minister, ïa Government of India ban pynkiew ïa ka honorarium na ka 1000 sha ka 5000. Ai 12 bnai ha ka shi snem. Siew ïa ka pisa ha credit to bank account jong ki cook hapoh 10 tarik jong u bnai ba mih. Nangta pat, khnang ba ka mei rymmaw kan nang neh ki dieng ki siej, ngi ong ba ai da ka LPG ba ngin shet ja ki khynnah skul. Namar kumba long mynta ki cook ki hap ban shet da ka dieng bad rnga. Te ka um ruh ka dei ka jingshisha ka dei ban don ka um kor hapoh ki kitchen ki jong ka midday meal scheme. Hynrei kumba long mynta ki bun ki jaka kim ïoh ïa ki kor um, lait tang kiba don hapoh ki urban area. Te kata ka ngi ïa pan sa kawei kaba kongsan tam ba ki khun jong ngi ki midday meal cook mynta ka juk ban beh ïa ka jingstad ban nang ban pule mynta ki la ïa poi shakhmat. Hynrei ban pynlut pat ïa ka pule puthi ka government ka kam support. Kane ka buh ka jingma ïa ym tang ïa ki longkmie ne ki nongshet, hynrei ïa ka lashai lashisngi jong ka jylla Meghalaya.